Pumala kemen rumbui MLA ka amla rembat menteri barem katanat puli puthi umla klemda pimpawi ke jingero ya ka school North Liberty Higher Secondary School ka bementa ka kenti ki khna school jongka kitingshan ha ka result ka balapen benada ka embos ha ka SSLC ba HSSLC umala kemen habakren halor ke jing job ka North Liberty Higher Secondary School kabayo bandrung ha ka kerdan top 10 ba 20 ha ka HSSLC ba SSLC ha ka jingpli ya ka ying school ka bathmai ha ka shnong demthring ulaong wat ong bajengai ka sor ngiduna ha ka pule puthi bat ladangi don ya ka jingkut jemut ka baskem bat tre shitom ladangi don ha ka no ka school ne ka no ka jakaru minting shan bat job ha ka pule puthi da ka ba upun kan mauru ba ha ka result SSLC dangshan ba bun ki school na nong kendong ki balayo room ha ka thup top 20 Ulaong ru bahaka result HSSLC Science Stream but Art Stream Lasaki baka School North Liberty Higher Secondary School Kalapau Biang haka thup ki top 10 haka Science Stream haka ba arngun ki khna school kila yo rung haka ni kekerdan kumta ka North Liberty Higher Secondary School ka peni ya ka jing la jongka bat kam duna shu na ki school ki badon hasor bat kadi ka jing job ka School North Liberty Higher Secondary School kalawan ra ya ka nam ka burom ya ka District West Giant Hills bat ki wei ki school ru ki dei ban but nuksa Temande manta perlok perjor to kena skor man ki krishtam damne result ham ong iho em hajengai na sor to em idunai laga em kata kajin mot to i laga em honan to skor ko purela to uterchanyi wani hakmat the you result class 10 SSLC ni wadap Cipun ki skor ng kendang dewan ki haga top 20 damni ki result yang ke class 12 science commerce ke arts EDU kata ke skor po cuai la kena liberty mumkom ga ter telepi kristami ongkten kami adam chwa onga baro bro bastat manobala banden lakhem da pli kalat kumnon lai ban kren na kaniga ke-step ko lang ini ke bakri yang yake nang pure yang ni skor ke bakri yang ikna skor pa kachnang khuble la ikna skor pas bha hagriga SSLC udat ke pas ke class 12 ba ublai o ko do